Menta kejanmit hapok kejingalam jong Chief Minister Badon Burom jongi niladon ia ka review meeting bat ngidonru ia ka video conferencing bat baro ki deputy commissioners jong ke jela Meghalaya jongi bat kadon ke jingi kren ke jingi thir jimut kaba benia kaba sani hakayadei bat kene ke jingkiu jong kane ke jingpang khlam kabangi ong u COVID-19 bat hadin bangi yo bat bangi yo ru ya report na baro ki deputy commissioners ka sarkar kalashim ya karai kumni harum kabanungkong nakaliang jong ka government ngimban sesu ban declare containment area yakini ki jaka harum kabanungkong Shillong urban agglomeration kabaar Tura town bat kabalai kajuai town ki ay kini ki containment measures ki bengisip ngakwa ya kaban pentip kani kapon nak betek jingtip jong ki pajba nong song snong jong ke jela bat kham tam jong kini ki lai teli ki jaka jong kini ki lai teli ki jaka kabangingim sya kalong kani ki meeting ki public meeting ki political meeting ki social meeting ki jing ki jingyaseng ki religious gathering yong ki jingyaseng bat ki wei nginum sya ha kini ki tarik na shipho tarik ubnai me arpo wei kabaar ngi khanglut ya ki sports activities kino ki jaj jingila kai sports hakine kisngi kabalai ki educational institutions kin khang barok nadu kasitrik hadu kasiphotorik kumba ngalabatai barok ki private offices kin khang like no kitu ki private offices ki batrei lani ki ba deal lani ki ba pet na kabenta ki essential services kini ki non essential central government institution yakini ro nginum sya bakin play like no bakin trei nala ki jong ki yeng ki sem ki jong ki baro kajingaya kejingayan hakini kisngi nadu shitarik hadu cheporik ngim sya bat ngida kerpat ia ki pajba bakin sengau baha ban bot perking ya kani khnang ba kan monra ya kajingma ha kayeng kasem ha ka snong ka thau bat kumju ru ha ka jela baro kawai ki commercial vehicle ki kali ki bakit beriu menta ka capacity jongka ngila penhiar sya kasipawa na kasikilo 1/4 ya ka capacity ka bajudon mensua ngila penhiar no mentaba kinkit tang 1/4 ka capacity jongki but yakiniru ka bangingin sya yakini ki public transport tang lada ki don ki kies ki biadai hakakot kakya kum ka healthcare ki emergency services bat kumju akabedai bat kitu ki balik na kabentaban eye injection kabangi ong ka vaccination
centers ka ba ki hap ban mi ban lej ya ka ban ai ka injection ka jongki ya ki bakum ki tangisya nang ta shu ya ki kena school ki students ki nong hikai ki teachers ki staff ki bahap ya ka ban attend ya ka exam ka jongki namar pitip adu menta ka exam kadang ya sakmat ya ki bakum kita ru ngisya tangba ya kita hap ban yo ya ka permission leng ba jong ki deputy commissioners nang ta susu ke jinyaya na ka wei ke district sya ka wei pat ke district na Shillong leni ke ban wan Shillong let's say na Shillong leni natura leni di Juwai ki ban lech ki wei pat ki district ya kaniru ngibu ya ka restriction bakinnum ya yeng kum bajulong mansua light no kum bangoong ya fi kibadon katuka emergency cases kila banyaj tangba ki habanyo ya ka permission na ki deputy commissioners kumta na kaliang jong ka sorkar ni kerpat dakabas ngaukia ya borok ki pajba nong song snong jong ke jela ka jongi ni skutu ka don ka jingkta kirit kiria ki baya im jakpo man kasgi tenrei ngis ngosi bangi haban sim ya kanekarai namar ba ka jingkot ke jingkia ka de ka priority na ka benta jong ka sorkar bat na kamta iwei pe iwei inong song snong ha ka jela megala jongi barok ka wei ha ka bedei bat kanika containment period ka bangingi la penbena nadu sitarik hadu ka sipau tarik jong uniu penai mi arpau arpuwei ka bangingi sya bakin yaj bakin yeng baka movement kan don ka ban nungkong baro ki essential shops ngin play ki essential shops baro ngin play bat yakisngi bat yakapor ngi IT haki deputy commissioners ba kin penbej ya kaneka kam bat kabangakwa ban ong hang ni ki pajba nong song snong joga jela megala kimdei bandon kimdei ban long panik kimdei ban ting kimdei ban ong bala se ngimyo ya kamarbam kamardi tengah kwa ban pentip baka sorkar hakabidei bat kamarbar mardi ngimdon kanu ke shortage kabit kabiang nakakadaw kamdei bandon ka rois len kamdei ban ong ba hakajaka bikin tit tang arberni bikin tit sipau berni tengah kwa ban kentu ya ki pajba nong sok snong jong ka jela ka jongi wat long panik namar baka stok hakabidei bat kabam kadi kum bakalong kabiang bat kanum don kanu kajing duna ha kini kiski bat kini kipor ki banwan kabenta kabaar ngisya ru yaki tu ki construction work kinu ki kam ki wedei bat ki construction work piong ki snayeng ki sna surok ngi ailat ya kita bat ngisya ru ba kini kidukan ki badai ki hardware ki electrical shops ki mobile repair shops nang ta ki dukan sna kali yakini rungi ailat ngisya tangba ya ka timing ya ka por bat ya ka sngi ngi e hakajing start jong ki deputy commissioner bakin penbej ya kata nang ta ka bank services post and telegraph telecommunication services yakiniru ngisya bakin play ki essential government department offices yakiniru ngisya ban play katkum ka order kabawan na ka personal department tang bayakaniru kandon ka protocol ka ba strict thik pathik khnang ba
ngin yada nda kajing sapriang jong uneu kenyang jing pang nang ta kawipat hakwidei bat ka agriculture bat ka veterinary services yakani rungisha nang ta susu transportation kajing kit yakimar kimata kiba marbam kimardi yakatangisha nang ta susu yaki students ki bahab nilai le exam ki nong hikai ki staff jong ki tuki institution ki badang penyaj ya exam ya kita rungisha nang ta susu ki goods vehicles ki kali kit jikit ki ba kit marba mardi ki ba kentup ya ki e-commerce services supply ya ki medicine bat kumju ru ya ki home delivery services ya kataru ngisya bakin yai nang ta susu ya ki reporters kinong to ot kubor print but electronic media ya kiniru ngisya bakin yai nang ta ya kitu kinong tre ki batrei hakanu kanu kayeng la se hakasurok la ne hakayeng yakini ru ngisya nang ta susu ki briu ki ba kit ya ki marbam ki mardi ki ba kit ya ki dawai ki dasin ki ba nang ta ki pulit ki security ki armed forces ki civil defense bat ki home guard ki fire and emergency services nang ta ki nong train nipko ki MECL ki power grid nang ta ka food corporation of India nang ta ki nong train jong ki information and public relation department ki bank ki post and telegraph and telecommunication services ya kiniru nisya ya kaba kinyai tangba kani kijing sya kalong ki hapan ya lengba ka permission kaba ki deputy commissioner kin issue na kabenta jongki na kabenta mdesu tang da kabenta kini ki lightly ki jaka ki bengi ongka containment area tenrei ka bamenta kalong nak menta jong ke jelahi barokawai nadu ke sitrik hadu ke sipautorik jong uniu benai mi nginem sya ya ki political meeting ki public meeting nang ta ki religious gathering ba kin penyaj syakmat nginem sya nadu sitrik hadu sipautorik like no ya ka wedding lani ka funeral lani ka jinglej on tang ke jinglej on tep habajia ka yap ka im but ya kaniru ni IT ha ka jing penyaj jong ki deputy commissioners kini kidei kirai ki bengishim menta ka sengi nakaliang jong ka sarkar